ngangai fila jio snow ya ke cingelap baki nong yelap ki shimna ke tin ke jong blai ban ong bau blai it ya kita ki ba ai da ka ba kemen hot kadai kata bau blai it ya kita ki ba ai da ka ba kemen ki kita ki ba ai da ka ba kemen ki ai da kata ba ki kwa ban ai ki ai da kata ba ki la ban ai ki ai da ka ba kemen ngangai utrai ukemen but it ru ya pi ki ba ai da ka ba kemen rei kampalat ia kata ngakwa ban yalap hagan ke sngi bar kata kalong bau blai pat tang bau it henrei udah snow skun lene udah ia mat ne u ia bit sisa ya kita ki bro ki ba ai ya kata ka jing ai ka ba ki kim kwa ban ai ki ai ya kata ka jing ai ba ki kim kwa ban ai regi ai ki ai kata ke jing ai ba kata ka donut jongki kalong ha kata ke jing ai ki it ya kata ke jing ai ki it ya kata ka tiar ne ki it ya kata ka lada ka dega pisan ne ka ksiar ne ka no ka tiar ka kali ne ka yeng ne whatever ki it ya kata henrei namar ba ki snow ya ka tin ke jong blai ya ka bo blai ong ai no ki benut ban ai ki it si sai ta ka tiar ki benut henrei ba ki snow ya ka tin ke jong blai ong ai ki pen ko ngo ban ai de yang tang snow bau blai kami abit ya kibakum kita. Ublay ulang impress ya kita kibreo. Kiba ya ka jing ai ya ka bakihi dala dir kim kwa ban ai regi ai. Ngayo sngo we ka testimony ya kini kisngi. Bagata galong baladan we kong. Iba kambit kambiang. Kalawan ke sur no try ban ong ai no ya to ka sati ke jong fi la da don mano kiba don kam ya ka jing erap. Ri ong em kani ke sati ke banga ken koridor ba kom tai la yo ni kmeju i kom ta. Henry utrai ong ai tiong lada meong ngan ai badeng ta ba itai kong yong ngan ai lada don hi gibadon kam ngan ai tadeng ta habai la ong ngan ai kala jaha kata kamiet hi la don kita ki brio ki wan man kerdu yeng ka yeng ke jong i bat ki don kam ya ka jingerap na marbala don bapang kata ki yeng bagi don pisau atang sinayaru tadai boleh lapen kan mau i wong pilakulara man ai yang kani kadai ke banga value te kani kadai ke banga ngada kain koridor te namar ngayo ni imei barang kata ka por te kong em ko ban ai ong I ai down no apsong na kli try na ikurim jonga la I ong kum no khalor kani ke bentah I tre ni tre I sha nga bangan ai ndra ka dono ji ka long ba im ko ban ai ta ka daw ai daw banong ba la ikurim ji I sha andre ka tin ke jong blai ka wan ka ba shai ban ong ai ya kata ka ba 58 ai ya kata ka 50 kain koridor ba ini kong I like I ka ba japat step nam I like I kalapang siya ka mensim chi kalapang ka ta ka download ka jong hinri la I like I da ka ba ipen ka ngo ya ka tin ka jong blai step nam tang ha po stio dan pe tai bahing jo I cut I ba di I nan du locket xiar I hado ba I da lengo tadeng ta ka ba nong I fiam u blai ulong impress mar kwa ban bless ya kita kiba ai namar kipen ka ngo ya ka tin ka jong blai ba u blai am numpan da ka belong ordinary na pi unpan da kata ka ba pp8 unpan da kata ka ba pi ken koridor la da nga pe ya ka tin ka jong blai ngayu I hang ne ka don ka we ka brio ya ka ba ka ai da kata ka ba ka kam kwa ban ai henry namar balaong ya ka ban ai ka ai la ka ai kata ka de ka brio ka ba don ha ka snong serafat kababal ke thu inge nga shukwa ban pule ke ka por khnang we fila ban sngo tho naga kitab ka ban kong jigis em nong ba khat nyo ke ne khat ka ba pra ke thu ingi ka khtienu try te ka lawan ha u ka dong to yeng jot khilet sha serafat ka badai ya ka sidon bat shong hang ta khmi ngala hukum ya ka riu kan thai ka ba hang ta ban saya me utrai ong ngala hukum ya ka riu kan thai ban saya me ko Elijah kadon ka riu kan thai ha serafat ka ban besai men kala dap ong ka kum tau la yeng ba la lech serafat ti ha ba la poi sha ka khrdop ka shnong ha khmi ka riu kan thai kala don hang ta ka ba lum ding pro ti on dau la khat ya ka ula ong na kerpat ya fa tuan lam ya nga khndiat ka bat ha ka khuri bangan yo di ti ha ba kadang lech ban wan lam ya ka ula khat ya ka ba ula ong ru nga kerpat ya pha tuan lam kpu ya nga khndiat ha ga ti jong pha upan syan engkong hari nang tao upan kpu usya kri jong play na ka ne ka brio ka ka bajang ni te kala ong kat ba em utrai ublay jong me ngam don uwe kpu rai tang shikam upuro ha ka syang ba khendiat ka pniang hau klong ba da khmi ngada khar artli kiding pro bangan yo lek sayeng ban shat ya ka yaldi ba yo khon jonga bangin bam ya ka bat
yap no. Ubleu ladap kran na gani Gabriel baka day ban ya utau kpu. Ya kata ka jingba na kamantau syakri jong blay re anda habau syakri jong blay upoi hangta kani ka Gabriel ko ang nganum ai ya me henre kani ka jingba na kamanta jonga ba nam tau khon bangen ba mangap une khon ba nginya yap no. Elijah ulah ka worship tieng to lek batule kumba phala ong henre to kre shwa yanga iwe ikpu barit bawan lam yaita shanga bahadien kata sa kre yaladi badio khon jang pha. Ubleu ladap kran nang kong ni Gabriel. Ban hangta uwan so syakri jong ble Ukraina ka jo ban ai shwa ya kata ka baka ka don ban ai ya kata ka baka ka khen koridor namar ide setang ita iba kasa mentam don ai sho stang utai kpu ban don hiru to kpu ba he stang khendiat ka babal ka ong ni setang khendiat tang shikam upuro mde kpu ba tang shikam upuro bat khendiat ka ta ko umpniang utrai ulong ni ka ai Kong ngabenut ban ai. Wan sa syakri jong blay wong ai. Bat kumta ka babal ke thu bagani ka breu kala pin ko ngo ban ai. Kaman ban ai henry. Namar bu trai ulong, namar u syakri jong blay ulong. Kumta kala pin ko ngo. Ya kata bakagan le bakata kalong bakan ai yau tau kupuro ba shikam ba kum joro. Yai tai pniang. Maka babal ke tu na bakum ni wang utrai blay ki Israel upuro hakata ka syang unom lut lemne ka pniang hakata klong kanam do tanda kata ka sngi bo utrai un pa slap ak hendo kati ka lelek ba ka lelek ka kum ka jiong Elijah ban maka ban ma o maka ying jong ka klia bam bon sngi upuro hakata ka syang shimla lut lemne ka pniang hakata klong kam shimla do kat bakum ka ktien utrai ka baula kren da Elijah hallelujah dan ta ka abanong ifi Lada piai dah kata ka ba fimman ban ai. Ubleun bless ifi. Ubleun kerkhu ifi. Unai yau tau kpu. Ba unai ya kata ka pniang. Upurau haga syang unomlut. Kata ka pniang hau klong kanomlut. Lada piai dah kata ka ba fim kwa ban ai. Henry piai lak ai namar fi ko ngo ya ka tien ka jong blai. Ini kong ko mangong ifi mene ilayo asnan do paila. Do ksiar bo he. Do bojrong. Tau kenjri ksiar. Kani Gabriel ru kalau yo diang ya kata ka kamba kalau dia banyap no maka bu tau khon jong ka Henry namal baka ko ngo ya ka tien ka jong blai ka ai da kata ka bakam ko aban ai Henry la ai la ka ai ka dono jika ka don hang ni kong tang manga bu ni khon ye ba mang yap no snon Henry kala ai la ka ai shwa ning kong yo syakri jong blai tading ta ba u blai la le ki kamba bagane Gabriel bat utau khon na ka jisha kala dia banyap no Hakata ka sngihi namar mdan syo ka basa hang ta hayeng stang khendiat te purau stang khendiat te pniang kila de banyap no sendan rei namar bakila pen ko ngo kana ka breu ka ai ya kata ka baka ka it ya kata ka baka khen koridor kala ai badeng ta bo blei multiply badeng ta bo blei wai palat pat ya ka mamaka bo khon chuka bo syakri jong blei kila ya bam yau tau kpu hadu ban dakut kata kan nam snio Bat ngakwa ba nang ifi kan igasngi bo blay shisha ude ublay upapan. Fin kan mau yu Abraham ublay upan upan mdei ka spa ka pho ko jong upan yo khon jong o. Nakabenta ka jingkinya. Fitarai wa Abraham ukmen uai uai khon. Baru ublay wang ai no anu khon nakabenta ka jingkinya. Ba mano ban kinya yo u Abraham hi wa ban kinya yo tau khon. Wa Abraham hi wa ban dong yo tau khon. Ban ai ka jingkinya shau blai ka donot ka jong Abraham ka don hau ne khon namar u i ka future ka jong hau ne khon u i ka ta ka lawe u i ka ta ka judgment rio ka ba krau ban mi nau ne khon ndai blai u pan ne khon ong Abraham ai ne khon ka jingkinya u Abraham shimla krenga wala da ka pang ka ta ka donot ka jong u ka pang ka ta ka donot jong hnrei namar bu it palat you try u it you try bu snow ita ka ktien wala da ka pang ka ta ka donot jong wala da u benot ban ai ru henrei namar ba u it you try wong kam lelengan ai la ka ai u ai da ka ta ka bu kwa ban ai henrei u ai la ka ai namar ba u snow ya ka ta ka sor na u blai u ai la ka ai u kain do ba ha bu ai ya lo jong khon u na ka ban ta ka jingkinya U blay u kerku yu Abraham. Daga jat ben rew senan.
Bad umut bandung, ai kata ke jingkinya ru klem do. Kene ka breu nang kang ka ai nu ku klem do, ku ka yo ban sibon. Wa Abraham ayu kon reu klem do itu kon u yo senan ka judge ben reu Israel. Kata ka dai, ka bau blai. Upan nga, bau upan na fi. Pinot ban ai. Ya kata ka ba pipi ya. Pinot ban ai. Ya kata ka ba pi pensyong dor. Ya kata ka ba ka donut jong fi ka don ha kata ka jaka. Lena ha tai tier ni ha tai item. Pinot ban ai. Bo blai jong am. Na kwa ba no fi ko mga ong na do men. Hoi u eat. Ya kita ki ba ai da go komen. Ki bi shu ai la ka ai gam to. Reu blai u kam yap mat. U kam yap biet. U kam iskun. Na maru kwa ban kerku ya kita ki ba ai. Ya kata ka jing ai. Ya ka ba ki kin kwa ban ai regi ai. Nah kenal udah tahu kena, udah tentang arteli dok khas tentang lagi kepu, uberkat ya kata, kemenangan ai, dengan snow, bau ni kena, wah lah ke ai, ngangai kapang ke donut jeng tip, wangan bam syuk dah ke ai lah dia ladang ai ni, ladang ia syit tang marsin syit rumyok syuk, try tang marsin syit mendap deh, san hajar kita kipat bagi don hangta, kapang ke donut jeng uban ai henry wangan ai lah ke ai namar badan kamban ai. Wala ka ay ya kata ka tiffin ka jo arli ki dok khasan tli ki wala ka ay ka pang ka dono jo henday na mar bula ay shim la kerdo kpu shim la kerdo dok kha utrai ula le ki kamba bagara tam sakhar artu kri nga kwa banong fi la fi ay show trai da kata ka ba fi e da kata ka fi ken koridor finum do ya kata ka jing ay ublay un replace ya kata ublay am un pendapat ya kata dakaba un tingyan dakaba un kri dakaba haduk banum nyam jaga syo ang kting ke jomblay ngasung bang la nga puli ke ktien ke jomblay hagani ke por bagata ka long no Lukas kene ke lenong ka ba reu ke dekat ka ba lai pupra ka babel ka angkum ni to ai to an sa ai happy ya ke jing thau ka ba bala tingyan bala kri bala shleide kin tap haki pla jong fi naba da ka jo ka jing thau ka ba pipi thau an thau pat happy da ka jo ka jing thau ka ba pipi thau an thau pat afi la da fi la thau am pi pang ka do nut pi snow benut ban ai henry na mar ba pi snow ya ka sur ka jong utrai ka bong ai pi ai da ka ta ka jing thau ka ba pang da ka jing thau am ni ka ba snow benut tip nam u blai run ai da ka ta ka jo ka jing ai ba blai jing am kan mau gani ka wai u ai ka jing ai am ka ba ma uru la pang ka do not ba kata ka dei pu ai lo jong kon jong ba ka babel ke tho ingi ba bo blai u ai lo jong kon jong pitarai ka do not jong pa kampang palat ndai u ai na mar bu it ba ha bu la ai lo jong kon jong shim la do ilo jong kon jong ulayap haga ding pna haga sngi ka balai umi pat bar hadin nang ta kimi isnan ki khon ki jong blai ki babon lengba u khon jo u Jesus Christ baga de ka ji kai ga ne ka sngi la pi ai ong ka tin ka jong blai te an sa ai pat hafi mdei shu tang ita i jo i jing tho ka ba ppi ita i ba shikilo u blai ban pa bi shikilo pm ka babel kong un ai fi da ka jing ai ka ba ka bala tingyan sunan bala kri bala shleide kin tap agi plajung fi nabada ka jo ka jing thau ka ba fi thau an thau fi bat la da u blai thau am u thau kam palat ban ya ka ba fi la ban mudur palat ban ya ka ba fi khmi lenti palat ya kata ka ba fi pat ju pos niu menuru u blai un le e kata na kwa banong fi ka ne ka singi kadang ke por ke bau blairu upan deh upan nga na keren syai ki material ma ki gitar buat habu upan am kapang kadonut jonga kadon hakata katiar kadon hakata katiar bangala pelut ya por jonga ngala pelut ya ka mensim jonga hakata katiar bangada ichi syai kita katiar rea bau blai ong ai nga ai la ka ai bala bangala ai kapang ka mensim nga ibenut si syandre try ong ai ngala ai la ka ai bang ai da ka jingkemen wala da kala pang ma kana kata kamen sim reu blai ong le me ai kat tu ngan ai me kampalat ba da si shau blai ai kampalat yang amenta na kwa banong fi kane kade ka ji kai kane ka sngi ba ngai abang akren ni ki belong materialistic am kan long kom ta
rồi khăm có đor rồi phi ai là cái trong cái em cái trong phi hậu trai họ ngang phi ít yang này cái em cái trong phi phi nó phi qua anh persubhai ka để cái trong cái perthai phi qua ban lệ cái để cái trong cái perthai ban persubhai này cái dọ cái trong phi rồi là phi kloi ban ai nó này cái em cái trong phi này cái ban tàu trai họ phi do nó ka rồi phi sham pat ya ka ông cái tiền cái trong play là phi sham ya cái em ông Jesus phi do nó ya ka rồi là phi do nó yang này cái em na ka ban ta trong phi sham ya ka peleng habang iduk ngimduk peleng habang iduk ngi sham ban habang iduk ngi yo ban habang iduk ani ngi i ban ya ka kamba ka ba kraw ta ding ta wanum benut ban ai no ka jim ka jong fi show blai la dau jisu la khat ya fi la dau tien ka jong blai ka ta ya fi la dau man sim ba khu la pen kendo ya fi banong ai no ka jim jo fi ai no ka jim jo fi ai no wanum benut ban ai namar la fi ai la ka jong jim jo fi num do ya kaเป็นบ้านฟินช่ำยากาฟินยี่บักตะกับจิมกับบอกพี่ไอชูเบลย์กัมโดอุเบลย์ไอปาลัดปัดยาพี่บนไอสนันตะกับจิมกับบอกบัมจิกัดแต่ในตากว่าเป็นน้องอีฟิกันนี่ก็สิ่งอุเบลย์นึ่งกองอุเดยุน้องไอเราอุเบลย์ฮับอุไอจูไอแต่กับบริดกับบริยาอุไอแต่กับบักคราวตัมแต่กับจิงไอกับบักกอร์ดตัมบักจิงไอก็ได้อุไอสนันเราจงโคนจงอุจิสคริสว่าอับราฮัมเขาฮับอุเบลย์ปานิวโคนอุสมุทุกับดอนนกันนุกับปังกับดอนนจงอับราฮัมมันอายอิสักกับเป็นสมุทุรู้อย่างนี้กันนุกับป้าอุปังฮับอุอายเลยจงอุโคนจงอุแต่เดี๋ยวต่างกว่าเป็นน้องฟิกันนี่ก็สิ่งกุมกันนี่กันไทยกันละอายยาวเต้าปูเราชิคำใบยาตะกุมพนียงขันเดียดบัดฮับกันละอายอยู่ชักรีกับเคลมกระดูบัดงา encourage ฟิกันนี่ก็สิ่งบัดฟินอายชาวเบลย์ya kata ka bahatam ya ka fi itam ai haban da pang ga not ai haban da benut ai hadu ba finda pang ga mensim ai da kata ka ba fi Abraham la ai da kata ka bu it bleu ai da ga jait ben riu ka ba nong fi ga ni ga singi la fi ai ya ga ege shu bleu fi nom la ben ben tam ma fi bleu ha ni khna la ai ya pu la ai ti do kha henry uklem kardo wala fi ai la ga jing em ga jong fi le ka no tamกว่าเป็นน้องฟีว่าตั้งมาพีพินเอ็ม 100%ไง guarantee ฟีมันก็ยิงกันจงฟีกันเอ็มกี่คนจงฟีกันเอ็มกับตั้งกันจงฟีกันกี่บ่ายยิงบัสเอ็มกี่ปรากันจงฟีกี่แมนกันจงฟีกี่บ่อีกกี่บ่ทันกันจงฟีมากี่รู้กินย่อยกันจริงเป็นเอ็มนั่นละดาฟีลักลอยบันอายแต่กันจริงเอ็มกับบ่ฟีเอ็ดโดผมเล่นกับคุยฟีกันนี่ก็สิ่งบางไงพี่น้องลองตั้งกิตากินน้องยศโง่อย่างนี้ก็คูบอร์นี่ตัวอายบ่ฟินลองกินน้องเละกัดกุมกันนี่ก็ตีนกับฟิลายอสงอกันนี่ก็คูบอร์กับละวันแล้วก็บชายกันนี่ก็สิ่งตัวอายฟินลองกินน้องอายอยากตากับฟิมกว่าบันอายฟินี่อยากกิคัมบะกิบคราวกันจิมกันจงฟีอุบลก็คุยฟิกันนี่ก็สิ่งกับกว่าบันด้วยน้ำตาจงฟีวันน้ำอายตั้งกตากับชูอายแล้วก็อุบลชูอีดยาฟีแล้วฟีอายอยากตากับจิงอายกับฟีละบันอายกับบาฟีสกูดันบันอายเรือเบลย์ปานะกันนี่ก็สิ่งอยากจะจิงไอกับฟิล์มกว่าบันไอตอนก็คุยฟิล์มกว่าบันด้วยนี่ก็ปอนมันตาตอนนี้ก็ปอนกับไองูเอเมโกปาอยากกับบางย่อนี่ก็สิ่งบางอันไอนี่ก็คูบอร์กับลองจิงก็คุยชิชายงานนึงกองกับเบลย์บัดก็ได้ลองจิงก็คุยงานเงี้ยอยากกับอยากสงบทุกอยากกับทีนกับจอมเมกี่บัชชกอร์กับทีนกับจอมเมงานด้วยก็ทรายนะคันนี้ก็ปอนก็ทรายน้ำตากินนี่กี่เบลย์กับจอมเมก็ทรายเมื่อก็คุยกี่ฮักกี่บักกินจัดดอกหากยังกี่ก็ตรายหากสปากับพ่อหากจิงดอนจิงเอ็มกับจงกี้ในเมื่อกว่าเป็นกระคูปลัดปัดยากีอับเลยปนอมตั้งกตาเมื่อกว่าเราอับเลยบักินไอเราก็จงกับจิงเอ็มจงกี้ชเมทรายกันได้ด้วยกันนี่ก็พอบักนอมดันกันโนกับจิงอาร์ตเตียนพี่นอมดันจิงอาร์ตเตียนกันนี่ก็สิ่งห้อยพี่บินโนดบันไอพี่สงบขับนับบันไอพี่ปังมันเสียมพี่ไอน้ำมันบักโดนจงพี่ก็ดันหากันนี่ก็จิงไอในตัวไอองค์ตีนกับจงเบลตอนไอปัดฮะฟีอุตรายอุนไอบอร์ฟีฟินไออยากตากับฟีสงบบนวดไอฮะกันนี่ก็สิ่งมาอุตรายอุนเป็นร้อยปัดยาฟีปลัดบันอยากเอกับฟีละบันมุดดอร์ปลัดอยากบักขมัดกำชิมลายกับสกอร์มชิมลายอสโนบักกำชิมลามีแล้วก็ดอนกับจงฟีกลองกับเอกับเบลย์ละบุลปายาฟีกับอีอุตรายกับกองอีอุตรายว่าไอบักเบลย์อุนชูอียาฟีในตัวอีฟีอุตรายฮาเลลูยาไอ้ยังกตากับฟิล์มกว่าบันไอ้ดักดอนอดไอ้ดักจิงคเมนไอ้ชิชาดักจิงพนวดรู้
ngada dua ngada kerkui fi kan ngesengi ba pinom la de lele ru ban pentampat ya ga ka bau blai un le ha ga jim ga jong fi hallelujah Abraham la ai wi ga jait ben riu kan ga riu kan thai ga ai pu kam sim la kerdu pu kam la kerdu ya ga gom peniang baro kita kesengi hado mda poi tau slap hado mda la kita kan nem sneu baru ne knau la ai pu kita gi dok kha sim la kerdu ya ka bam ula yo pa ho ben ban Bat try nganget bagi ki kon ki jong mer try kin long ki nong ai na mar ka jing long ka jong me hi try me long unong ai me dei unong ai ma ai ti lo jong kon ma ki kon ki nam kardo ban ai ya ke e ba ka do not jong ki ka e dwa ni kar khu fi ka ne ka sngi ha ga garteng ka jong jisu pin ko ngo ina ka krien fin le ina ka krien bo blai un the ka jing kar khu un le na mar u blai jong i du blai u bakular bat uban le u bakren bat uban pendap agar tengah jauh Yesus ngadwai ngakar kui fi amen amen terain kar kui fi ha nangai bore fi wanai ba fin long nang kinong sngo nu ta ai fin long ru kinong le terain kar kui fi ku blai shi bon amen